Kublai pi bero ha kene ka janmit ka snit sa jain jong katayo ka ba kandai ha kapor lajya ha kene ka janmit ngin duai na ka benta kini ki jintumu ba pilap ha shangi ngi duai na ka benta ki bapang ki bastom ki bahi ngasem jong kadong ka kontoj jong iwe meni parajungi nambar bekut nyo prasan sau not ngi duai na kabenta I kong rosibon karnayor mat ki kun ki persabaro ki siubaro ba ki nyo ya ka jinkar ku jong ublei ngi duai ha gane gamas na kabenta kaying kasem ki kun ki baro jong I Mary Conceptual wanyang ya avinia wanyang I Maxius boleh tekendat ngruku kedo ya kaying kasem jongki ngi duai na ka bentara jinja thai jong ka mensim jong I susana nong room ha ka jingtap ar banai ka jing klano jong I mentaga sngi to try on I ka jinja thai bam jukut ngi duai na ka benta ka mensim jong I scholastica lengdo ikun jong I kong mitilda lengdo I balak klat no menem step to boleh tekendat on ka jinja thai bam jukut ngi na ka ne ka channel ngi ai ka jing kublai ngolem ya pi kong mitilda ya ka ying kasem jong pi kam tam ha ka ne ka por ka bas ngosi to blai on pi ya ka jing tengen pan ai kun jong pi ya ka jinja thai bam jukut ngi duai ha ka ne ka maz na ka benta ka jing yer ngiu jong yo anis walang ngi duai na ka benta ka jing ko jing khia jong Anthony walang ngi duai ha ka ne ka maz na ka benta ka ying kasem jong I kek lengdo I Celestina Maulong rengkat balik kun kiti Joyful Mary Maulong Yohanes Walang I Sawanda Maulong Merciful I Banisha tung Shine Lang Maulong I Celestina Maulong Joyful Mary makin yo ya ka jingko jingkia ngi duai ha ka ne ka maz na ka menta ki bahaying bahasem ki balaklat no kamtam na ka benta ka mensim jong I George Kine I Marius Sawian I James Walang I Margaret Rose Steiner Kleb badi Elvira Kine makin yo ya ka jinja thai bamju good ngi duai ha ka ne ka maz na ka benta ka jingko jingkia ka jintumu baha jong iwe meni para jong I baklem tho karteng unambar bukut ndriu khandai lai ar I bastom bamla benring mensim to bleje kendat un penkoit ne yapi lemba ka jinduai ha ne ka Mass Bakhuid ngi duai na ka benta ka jintumu jong iwe meni para jungi I baklem tho karteng nambar bukut khandai ndriu san iwe ar ba boleh tekendat un kerku kerdo ya jintumu baha jong I ngi duai ha gane ka maz ko men ko para na ka benta ka jingko jingkia jong I ba Benjamin Karpuri bat I Maria Goriti Karpuri to boleh tekendat dorangkat bat pi ngi duai na ka benta kong Vero Karpuri I ba kwa ban ai ngu yo blei na ka benta ka jingkerku ka ba mai I la yo ngi duai ka ne ka maz na ka benta ka ying ka sem jong I Saralin Warba kamtam na ka benta ka jintumu jong I Sera Dingdo bat I Lambert War badru na ka benta ka jintumu jong I Dame Wante Dingdo ngi duai ka ne ka maz na ka benta ka jintumu makerpang jong I Rico Maulong ngi duai na ka benta I Evelyn Kine bere ka sngi khala shai ka sngi to bere ka ndan kurku kerdo ep wildlife don shabar jong kejela Henry Pinyo Mat ya kajing I jong blay ya kajing yada jong blay bat kajing ya duai jong kimen kipara jong pi na ka channel jong I nang nena Don Bosco Media Network ngi duai na ka benta kajing ko jing kia ba kajing tumu baha jong kajing kasem jong I D Gibson ngi duai ha kane ka mas komen ko para na ka benta kajing ko jing kia jong I man bahalang malangyang Eugene I Badondor I Bashongdor I Jasmine nong dhar I one job karkongor ber Junosius nong dhar ngidwai na ka bentai milian nong dhar ber un klau
ngidwai na kamta jitmu jong Gregorius jong thar bakordor balngiang poblen don karbat ki borobor ngidwai na kamta kam ke jam jong Gregorius ngidwai hagane kamaz na kamta I juanita malngiang iba ko abanengu iyo blay dan karbat ke ying kasem ngidwai na kamta iba dondor malngiang bat baro ke parlok jong ik betray hospital bikin yo ijing yadana blay tekan rad ngidwai na kamta jintmu bahajong ke ying kasem jong iba Taibor lang marbo abadi kong Monica Shanpru kikun gikti baro kinyo ejing ko jingkia jitu masuk her par jingker ku jong ublay ngiduai na gabenta I ashevind iban lamar tong in pas ba ga exam jong I ngiduai na gabenta ka singi kha jong I Joshua Kennedy thank you ba ble jekan rad un ai jing ko jingkia badru bo in he insan ha ka jing I yo blay ka jing I ki men ki para Nidwai na kamta kaying kasem jong iba William Karkongor iba Elvin Pengrop kaying kasem ki kwa basongo iyo blay na kamta jingker ku ka bakila yo Nidwai ru na kamta jingko jingkia jong ki padar ki dunyam baro Nidwai na kamta Cornelius Rita Karkongor bat baro ki mensim balaklat no bakin yo ya jinja taj bam ju good Nidwai hagane kamas na kamta Don Borlang Shabong Penduk biang ke kam ke jam Nidwai nak mentah jintmu jong ASHA medis imyong Nidwai nak mentah I dari janais imyong I Martin Job langs imyong I Yobor langs imyong I Teresia medis imyong I Michael Kidbox imyong Eliza Fenis imyong Makin yo ya jingkor ku jong blay Ya jingko jingkia Nidwai nak mentah mensim balaklat no jong ikong Margaret Crop Sibon Karkongor Padi Valentinus Hari Chalam Lamberston Karkongor, Benedict Grace Karkongor, I Roxwell Karkongor, I Baby Karkongor, Rianti Mai Karkongor, Protasius Karkongor, ba utrayon ai ki jinja thai bam ju good. Ngi duai na gabanta ga jintmu jong ga ing kasem jong I wei meni para jongi I baklam tho karteng nombar bukut san nyo ndriu kandai I wei. Ngi duai hagane kamas na gabanta kacing ko jingkia jong I minisha meri dekar bat kaying kasembaro babli tekendan kurku kurdo iki ngi duai hagane gamaz na kabenta jintmu jong I Euphrasia kriyem besan kamtam na kabenta kamasim balaklat no jong I Esimartha kriyem Alphonsus kriyem Terentius kriyem Erencius kriyem I Clement omi majau bakin yo ekajinja tait bam jukod ngi duai karpang Nakabentai Christina I Keriem I Dominicus Karwan Lang Badi Archbishop Dominic Jala Bawa trayan ai ki yang kejun jatai bam jukut Ngi duai hagane kemas nakabentai ba Michael Bat I Jeltrodis Tong Put Rangkap ikun kiti baru bikin yo I jungko jingkia Ngi duai hagane kemas nakabentai Kaying kasem jong ikong Lucia Nong Put Badi ba Elius Karkamni Kamtam hagane ga achom tray ka por tray ba kinyo ekamet ka bukoy kibakhya boleh terkendat un kerku ya ka tray ka ta jongki ngi duai ha kane ka mas na ka benta ka jintmu jong I dapi Grace Mayong na ka benta ka jingko jingkya jong I bar ka yeng ka sembaro ngi duai na ka benta ka jintmu jong I Wan Sudor Binan Katia LC Henry ka yeng ka sembaro kamtam ka yeng ka sem jong I Frankie bakin yo borbor ka jingko jingkya ngi duai na kabenta I Daniela mau long kajintmu babaha jong I kajintmu jong I lang tay marbanyang kajintmu jong I mewan lungdo kajintmu jong I Audrey Kharmujai kamtam na kabenta ki bapang ki bastom baro boble tekendadun ai ki kajingko jingkia ngi duai na kabenta kajintmu jong I Mary Joyce Dakar kamtam I bakwa banduai na gabentai pai badan jong I badan padang gajin shitom pa inyo ya gajin koy ngi duai na gabenta gajin tmu jong I Dafini Karkarang kamtam ya gajin tmu babha jong I jong gayeng gasem jong I Daniel Sotun bad I Linda Karkarang kamtam na I Dafini Karkarang bi in la ban le bai ke exam jong I kabansawan ngi duai na gabenta gajin tmu jong I Juanita Malngiang kamtam nam da gajin ya thai jong kabansim jong I em dingdo ngi duai na gabenta gajin temu jong I Claire Khatang Mau kamtam na gabenta I Kong Porti Mai Kriem ibadan padang gajin pang jin shitom bin yo no ya gajin koid ngi duai na gabenta gajin temu jong I Albinus Inghi kamtam na gabenta gajin temu gayeng kasem jong I
ngi duai na kabenta ka jintmu jong i bakodor malngiang ka jintmu jong i Veronica Rai ka jintmu jong i LT Mary Suting i bakwa bangin duai na kabenta ka jingko jingkia jong i Jacinta Suting i badan hapo ICU ha Nazareth Hospital boleh tekan radon ai no i ka jingko jingkia ngi duai na kabenta ka jintmu jong i Angeline Bamon kamtam na kabenta i kun jong i ngi duai na kabenta ka jintmu jong i bakodor malngiang kamtam na kamta kamansim jong i Rolina Malngiang i Esmel Roy Pasa Octavius Onghari Albert John Malngiang i Julius Malngiang i Justin Malngiang madi Jeffrey Malngiang wikin yo ejinya taj bam jukod ngidwai na kamta ka jintmu jong i Rosina Shabong kabade gasni kam ta gasni to ble tekndan ngul khu ye pi Rosina in happen sana ka ji yo blay pinyor o jing kar khu jong blay madi ka jing anur ka jing trang jong pi ngi duai na ka benta ka jintmu jong u Yohanes walang bat ka Yohanes nong tudu bat ka ying ka sem ngi duai na ka benta ka jintmu jong i Mildred yaw pniaw kamtam na ka bentai ba Victor yaw pniaw ba in yo ka jing su ka jing pen borobor ka jing e jong u kan rat kamtam ta ka sni ka ka sni kha jong i to ble taknat kur khui pi ba Victor ku ble shi bunru ya ka jing le bha jong pi ya ka channel jong i ngi duai ha ne gasngi bet ngi ai kublei pi kerpang e to ble tekendat kurku kerdo e pi onang ai pi ya ga jing sup ka jing kemen pin nang im shong pra shong shang kamtam hakum ga ne gasngi pin yo ya ga jing kemen ha ga jing im jong pi ngi duai na ga benta ka jing tmu jong e Steve Cater kamtam na ga benta ka jing tmu jong e Dresila bu phang pa in poi kamtam na ga benta Dresila bu phang ba in poi suk shaka hima jong blay in yo ijinya thai bam jukod ngi duai na ga benta ga jintmu jong i Corbin Gayang kamtam ya ga jinggo jingkhya jong i mei jong i ka yeng ka sem bat baro kimen ki para ki balaklat no bakin yo ijinya thai bam jukod ngi duai kamtam na ga benta me balawan bu phang bon poi shaka hima jong ublay ngi duai na ga benta ga jintmu jong i Bitila Karum Noi kamtam e naga bentai Silvanus Karum Noi Jerusalem Sawian Ivory Badenbor Sawian bolbe tekendan don kat berki borobor hikam ki jam jongki ngi duai naga benta ka jingko jingkhya jong ying jong i Ilinda bu phang ngi duai naga benta ka jintmu jong i Eteldora Shabong ngi duai naga benta ka jintmu jong i Florentina Lungdo ngi duai naga benta i kong Balaria Karum Noi gikun gikti baro bakin yo ya kajing karku jong blay kajing ai e jong ublay ngi duai na ga benta ka ying sem jong i Bitila Karum Noi ki bakwa banai ngo yo blay na ga benta jing karku kerdo ka bakila yo ngi duai na ga benta i kong Selin Karmaulong gikun gikti bakin yo ya kamet ka bakoy ki bakhya ngi duai ru na ga benta ki nurse ki doktor baro bakin yo ek jin sumar now blay try kan rad ngi duai na ga benta jin tmu jong i Reverend Mary Pengrop bakwa bangin duai na ga benta ki khna ki briu ki badan haki jaka quarantine baper i quarantine center baper bakin yo ya ga jin pentengen kamtam ha kalian kamet bat kamen sim ngi duai na ga benta jin tmu jong i Rafael Gayang ki kun gikti baro bakin yo ya ga jin ko jingkhya ngi duai na ga benta ga jintmu jong i Kelisita Jerwa kamtam na ga benta i Mei jong i Flora Jerwa bendon pedang ga jin shitom bin yo no ya ga jingkoi ngi duai na ga benta ga jintmu jong i Martin Lungdo kamtam na ga benta i Steri John Majau ben yo e kamet ga bakoi ga bakhya ngi duai na ga benta ga jintmu jong i Ivorin Karmalki i behing Hasembro kin yo i jingkar ku jong ublay ngi duai na ga benta kajin temu jong i Angela Lanong i bakwa banai ngo yo blay na ga benda ki kamba baha ai ki jinggar khu ka bakila yo ha ga jing im jong ki ngi duai na ga benta i Cream Star bu phang i Brim Star bu phang ba kin light na ga jing snew jong ga ne pertai bat kin yo e kamet ka bakoy ki bakhya ngi duai na ga benda ga jing temu jong i Dari Karnadu mat ka ying sem kam tam ba mai in yo no ya ga jing koy ngi duai na ga benta ka mensim jong i Prinda Mary Pengrop i Peter S Sangma i Hamed Danzel Tam laklat no bakin yo ekjinya tait bam jukut ngi duai nam ta ka jintmu jong pi na Felinda Pengrop ngi duai na ga benta ka jintmu jong i Florentina Lungdo
kajin temu jong I John Majau ba inyo ya kamen ka bakoit ka bakhia ngidwai na ka banta jong pi kolar su khong tim mar ka ying ka sem jong pi bipinyo ya kamen ka bakoit ka bakhia e jing kar khu jong ublei ngidwai na ka banta I kong ar wa lang ba ublei no ai I ya ka jing ko jing khia met bat men sim ngidwai na ka banta ka jin temu jong I Martin lengdo kham tam na ka bantau delando lengdo ba de kong Queen T Mary lengdo Kibaran menta ha quarantine center bakin yo ek jin sumar su khair jong blei jin ya da jong blei jin kar khu jong blei ngi duai na ga benta ka jin tmu jong I banri pde ngi duai na ga benta ka jin tmu jong I Corbin Gayang ngi duai na ga benta ka jin tmu jong I langtai marbanyang khamtam na ka benta ka mansim ngobla khlat no jong I Bishop George Murray Pinyo ay jinya tay bam jukut. Ngidway na kabanta jin temu jong I Florentina lengdo. Kamtam na kabanta I Eldred Shabong pinyo ay kajingkoy. Ngidway na kabanta jin temu jong I Saralin Nongrum. Kamtam na kabanta I Rinky Marbo bumunsimukut nyo lam I siya kalanti kababha. Ngidway na kabanta jin temu jong I Angela Lanong. Kamtam na kabanta kaying kasem jong iba AB Lanong bali RM walang. Boblay try kandat kukurdo iya ki bikinyo ay kamet kabakoy kabakya. Ngidway na kabanta ka jin temu jong I Jos Karshiyeng mar ka jin temu babaha jong pi ngidway na kabanta ka jin temu babaha jong ka sem jong I kong Minisha Shadap bali ba Marcos nong Clau ki kun kiti baro bahiyang hasem baro kinyo I jingko jingkya ngidway ha kanega mas na kabanta ka jin temu jong I Pinian nong put bayin e rengiu bayin poy siya katong kabam I don ngidway na kabanta ka jin temu jong I Marisa Swear na kabanta ka jin temu jong I Lucia Syndrome Kamtam na kabanta ujo S syndrome but I Nazariolan syndrome kibadang ab ikarazol bakinyo ikarazol kababha ngidway na kabanta ka jin temu jong I Piors Malay na kabanta ka jin temu jong I Bayapi ka Pataw ba inyo ikajingko jingkia ngidway na kabanta ka jin temu jong pi Kathleen Pengrob doble trekenrad undon ringkat bat pi hakajing im jong pi kabaman kasngi ngidway na kabanta ka jin temu jong I Lima Mary Shilla ngidway na kabanta ka jin temu jong I Sebera Khar Kongor ngidway na kabanta ka jin temu jong I Yoanis Nong Tudu na kabanta ka jin temu jong I Veronica Bamon par kaying kasem bakinyo I jingkar ku jong blay ngidway na kabanta I Lydia Georginia Langstang Kamtam na kabanta kaying kasem jong I Michael Manau Martina Langstang bat kikun baro bakinyo ay kamet kabakoy kabakya ngidway na kabanta ka jin temu jong I Kermiki Karnayor Kamtam na kabanta kaying kasem jong I Francis Syndrome bat ikong Isidora Karnayor bo blay tekendrat ngku kordo ya ka jin temu babha jong ki ngidway na kabanta ka jin temu jong I Margarita Martong Boblayon kurkuy kaying kasem jong I ngidway na kabanta ka jin temu jong I Kathleen Nongbed ngidway na kabanta ka jin temu jong I Bahun Karkrang kamtam na kabanta I Persha Karkrang I Bahun Karkrang bakin pas bahay ke exam jong ki ngidway na kabanta ka jin temu jong I Aleriki Paul kamtam na kabanta I ba Darmasius Jerwa kajindap arpsans nang majing klat no jong I be inyo kajinja tight bam jukut ngidway na kabanta ka jin temu jong I Simon Kshar kamtam na kabanta I kun jong I Johnny badi dahun bakin long ki khana ki ba ko ngu snang ye mei pa bakin yo mun sim khoi bakin he kin san ka ching I yo blay ngidway na kabanta ka jin temu jong I Luigina Lalu na kabanta ka yeng ka sam jin temu ba jong pi ngidway na kabanta ka jin temu jong I James C Nongrum kamtam na kabanta I Prasa jong I Albert Nongrum ibadap shiphob nai jing klat no jing imenta ka sngi be nyo jing tight bam jukun ngidway na kabanta ka jin temu jong pi Crowbock Michael Swear Papinyo ay kajing ko jing kia kamtam na kabanta ka ying kasem jong I ujong u Crowbock M Swear but I tiris marbanyang komen ko para rangkat ini kajing temu bangila pule ber kajing temu jong pi shimet to ngin wan rai ki syakaduan jong try da ka basyanya scam da ka bangi scam ba habangi apan habangi kerpat no blade kendrat u blade kendrat so kerku kerdo e kijing anut jungi jin trang jungi kabawan nadu ka renut ka mensim jungi
hakane ka klip mat ngi kwa ban ai kublei ru ya Father Arcadius Pueng ibala pelait por ban penlong ya kane ka knya ka kriam ga yu Mass Bakhuid ka balong ka tendrai bat ka telong jong ka jim Kristan jongi na ka por sya ka por ila wan ban nyarap yangi ban sam hangi ya ka ketien jong ublei bat ya ka yu Mass Bakhuid ngi dap da jing sungu i wat lah ka jing bon kam jong i ban pej ya ki khana boarding Henry la pelait por knang na ka benta kani ka jing syakri ya ki pej ba ha ki sakramen ting ai kublei i bat ha kani ka janmit kumbalong kamit ka bakhadu na ka benta jong i ban ai ya kani ka live stream mass yang ai kublei i ban ngi duai na ka benta jong i bo ble te kandat rong ku ko doi i kam ki jam ki ba me i le te rengkat bat phi ki men ki para ki ba pej ya kani ka channel bat mangi nang ne na ka Don Bosco Media Network ngi ai ka jing kublei ya Father Arcadius bat ngi kular bangin duai na ka benta jong i na ka benta ka jing le bha jong i yin siu kaliang da ka bangin duai na ka benta ka jing tumu ba bha jong i te benta tungin nya yang bat ngi shim ya jing ruai stang jong ka Mass Bakhuid Sumpah shim number jerai ke balai spa lai po sau lai sau Haga kerteng upa badhau khon badhau men sem Bakhuid. Amen. Gajingai jong utrai jong yu Jesus Christ gajingai jong ublai. Lambat gajingai slok jong men sem Bakhuid kin pon ringkat bat phi baro. Ringkat bat phiru. Ko para Kristan gajing ple banangkong manta kasi gabo ingi artli ki challenge upaulo suang kabanangkong to hikai kaktin jungublay lada daypor lada daypor to dumak to ban man lagapor ngide ban hikai kaktin jungublay ukan pham yanga bat yapi kabaar kalong ge gaba u Paulus ong ba ngala mare bat ngala job ya kathong bat ngala ri kandong ya kajingai kajingkali yang apa de pi kalong hato ngila ane aman ong kumu Paulus bangala mare bangala job ya kathong haba ngi kendo ya u Jesu markmat haden bat hato ngila ane aman ong kumu Paulus bangala ri kendong ya la kajingai ko para Kristan tungi sim ya kini kinten jungu Paulus ban ri kendong ya la kajingai kat bangila man la kasngi
Schwabang interwa ya kene ke Mass Bakhuid tongi pan mabia kilat gijing dona chui kam tam e ba ngi dona ga jinget how try jumi uchi so Christ. Ngapla how play badan boro Badan pigo henben kopara Mangalale kop shibune da gajing perkat da gigin da gigam da gijilek da gijilek balat junga da gijilek balat junga da gijilek balat bakau junga nama kata berpada ke Maria Bakhuid kebaisa tasty kia berkiru kuit pada pigo henben kopara Paduai na benta junga how try place jungi Ublay badon bor baroni snaying barandala mabi ki pop jungi uni alamingi shaga jing bom chukut Amen. Go try to is name Go try to his name. Go Christ to is name Go Christ to his name. Go try to is name Go try to his name. Tongin ya duai Go me ubahaga ching pendapan biang jong me kumju kam jubakla haga sando jonga ngikir pat ride me to bekrat ya kata baro kabamela pensniu pamela ban pensniu yangi pato ai ya kata baro gabapen bha yangi wei pa iwei daut rai chung yu Jesus Christ khon jome uba em bad basan sharing kat ban me bar me semakhoj Way ublay, junom la junom. Amen. Kajing pule benengkong, kajing pule nak shiti baar jong Paulus Bakhuid sya Timotheus. Ko beije nga kentu jori pi hakma jong ublay ba jong Christ Jesu uban bishar ye ki beim bat ki bayap bat da kajingwan pau jong u bat ka bos im jong u to yalap ye kaktin to yai ban la haba dei por ni haba dei por to mai to sneng bat to kentu wat le thai ha kajing yai sha bat ha kajing hikai Namar kan poi kapor haba kibriu kimtre shu ye kajing hikai babha hinrei baki kwa ban sngap tang ye kaba kimon kin kenton na kabanta yelade ya kinong hikai ki ban penhon ye kijing kwa jongki bat kin phai lendet na kabal sngap ye kajing shisha bat kin tu ruma sha ki poris kam kai mapi pat to long barabor ubas kem to kit ye kajing shitom to trei ye kakam unong yelap to pendep yela kakam syakri ngala poi ha ka klip mat ban syak knya kapor jong kajing klat no jonga kalapoi ngala yele ye kathma babha ngala job ha kamare thong ngala rikendong ye kajingai Nadu menta lepen up na kabanta jonga ya kapang sniat jong kohok ya kaba utrai unong bishar bahok un ai hanga ha kata kasngi bat tang hanga hi henrei ha kito baro ki balakmi lenti dik ya kajingwan pau jong u kaktin jong utrai Ngiso yau play. Nasam kabah nyau puway. Nomor jerwai kabah nyau spa san peu henriu. Nyau san henriu.
shash koryanya Tolong mami mau siang bang skiem kabut baklam jonya Na kiriu stiu kiriu lunar pelayangan Yang benar baroshiski Yagi gampenin jongwe Mami melom kacing kermen bacing shanya jonya Meghalaya ASHA badang samna Hamigo try Meghalaya badang suka Apokat mi sa sumayangan Gangan na baroshiski Yaki kampenin jome Nan yai pen na baroshiski ki kambaho jome Kam jik penin pamela lela ganumlu Melahi kaya ngako plinadu padang sablah Mentaya jai pedangin kambela jombe Gapen na baroshiski Yagi kampenin jombe Hallelujah, ya utwai. Why, hallelujah, ya utwai. Why, hallelujah, why, hallelujah, why, hallelujah, ya utwai. Utrai undon ringkat bat phi Ringkat hiru Kejing pule nag gospel bakhuid kat kom Markus Kara brom hami gotrai Ha kata kapor ujisu laong ha ki padba ha gejing hikai jengu Da husiar bahai ki start ain ki bakwa banyat keleng ha ki janko bajinso Bat banyo ya gejing kublei ha ki jaka yeu bat ha ki jaka shong bakinsai ha ki synagogue bat ha ki jaka bahakmat jong ke jingkhawai ki ba khamdu ki ba bamdu ya kaying jong ki reu kan thei bat ga ba le men le ki pen long ki jingdawai ki ba jalan kin sayo karai penrem kaba khamjur te ujisu ulai shong mar persha kajaka thep jinkin show but ulalet itu kumno padba uno pisa ha kajaka thep jinkin show bon kibaru spa kilano shibon nangta lawan kawai kariu kan thei kabaduk but kalano ar damli ki bashongdor shipisa te ula khode ki sanran shalade bat ula ong haki shisha na ong api bakane ka riu kan thei ka baduk kalano khambon banya kito baro ki balano ha ka jinkin shew namarba makibaro kilano na ka jingpaho jongki Henry makapat da ka jingduk jongka kala no lot point baro kat kaba gadon a ka gospel jong utrai Kajinero ego Christ
ko para kesan ko para lok menta kasngi nga kwa ban puson ya kawai kejing tho kabang yo sngew mentan bau Paulus Ukren ha kashti jung ushau Timotheus kejing puli gaong ba kapor kan sawan bad bangati kena kapor kan sawan ba kibriu kinom sngap shu ya kejing hikai bashisha ya kejing hikai batenrai kemudian kejing hikai kebawan na ublay ya kejing hikai jong kabalang kinom sngap shu. The time is sure when people will not accept sound teaching. Kibriu kinom wan na ublay kinom wan shu ublay kinom kwa ban sngap ya kejing hikai ki barim ki bakaju shikaju ki bayo sngew man la kapor spang ki shipho tli ki hukum jong ublay pat kum ta ter ter ki lange bat kejing pli ka ong kum no Henry ki briu kin sa sngap ya kano kejing hikai ga batmai kano ga bakiyo I ga batmai kin sa sngap ya kano ga ba kim pat jiyo sngew ya kano ga ba ki sngew pala pat ki sngew tanat ya kata kin snap but kay gabakong san ko ong ba kibriu kin sajid ya kinong hikay la jong kimdei kinong hikay gibala hikay ya kaktien jong ublay ya ki apostol ya kabalang Henry kin jid ya ki kinhon jong ki nong hikay la jong but kumno ki jid kajing puli ko ong kine kibriu but yang apa dia pilih saya kan include lang kijit ya kijing hikai ban pen hon ye ki ban pen sngew bang ye ki ban pen ya day ye kajing long jong ki according to the taste kat kum kajing sngew tenar jong ki kalong ke bas sngew si mo kin sejit ye kinong hikai lada kisngew bagajing hikai jong ki kaya hap Pagkajing hika jungki kami persya igajing sngew jungki. Ba kajing hika jungki kaya sngew day. Kini baru khoi gidai ki subjective truth. Ka kumud kamde shu gabawan na kajing hika na gatlong na gatenrai gabawan na ublay. Ladangi pusat mahaya kini kikentin ya kani kaktin jung ublay menta gasngi. Palalangi pej ba hagini ki sngi jungi menta kadai kene. Lada ngi gibriu yo sngew yak gicing hikai ke basngo tenat ha bagi sngew ya day pakam persya yangi pakam persya ya gicing em jungi ngi sngew tenat ngi ong au kata gicing kren kalau ngabas sngew tenat haba gibriu gile retreat haba gile ya kono gicing hikai haba ki yo sngew pakas sngew tenat pakam ya persya ki ong au sngew tenat sngew bang ha Henry lada ki hikai ka kten jung blai yak bada gajuk shikajuk ko batan ra gicing shisha kilangia teko para kesan to ladanga ngilong kum kini gibreu to ngene kendit benreu pa keega bakong san kolong ban snap ya ka jing hikai ba shisha ka bawan na ublay ngidwai hakane kamas nagabanta jungi barakot ba nginom thai pan snap ya ga jing shisha ya ga jing hikai ba shisha jong ka balang pat khamtam na ka kten jong ublay en yero ayo Jesus Christ Junom lai junom amen. Number jrwai ke ba lai spa andri popra lai nriu pra Go try em joy ya ideal Lord ya la de hame Shimbaro is
Kuduai ko para bagajing kanya junga bajung pi kalong bapdengon hau blake pa badan bor baro. Jo try neng gijingnya negi jong pi na ganda gijiro bat keburong keteng jongu kejing mendoy ngi bayi kabalam ko jokuba kowe. Dagaba shanie hagajing sngaus ne jungme ko try. Ngiyalum lang shidhem lambat kijing terwa ha kaduan bakhud jungme. Knang ba lingba ga bor pen khud jong gajing aye jungme. En sat khud yengi da kine gijing maya da kiba me wan shakri shame. Ngipa ne kene daw Chris utrai jungme. Amen. Utrai don ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Token tiu yela ki do nod. He can he shall try. Tongan yaingu utrai kan rat ublay jongi. Ka shong hok bat kadai. Da shisha kalong gabat shong hok bat kadai. Kadai ti jongi bergajing pen emengi haman lagapor bat man gajaka. Ban aingu yami ko kan rat kokpa bakhuid. Ko blay badan bor bat bom chikut. Namar mela seng ya kinongrem jong kaperthei. Bat mela penrenti ya gejingkala jong kipor bat kiayom. Mela thau ya ubriu hagadur jong mehi. Bat mela bu ya u halor kaperthei. Bat kijing phala jong ka baro. Ba un sanshar hagakarteng jong me. Ya ki eke baro kiba mela thau. Bat unyaro yame ha ke jing kraw ki kam jume lengbao try jing yu Jesu Christ bat kumta ringkat bat baro ki angel ngiyaro yame kat ba daga jing kemen gaba kraw ngi penpena. The Shisha melong obukhud kutrai kathame jong kajingkhud baro. Namar katang ikapad me tupun khud pagantang yakini gaching terwa jungi. Daga bapa yomen sim jume kum jer jungki. Pakendup kala long yangi. Kamet berkasnam jung utrai jungi uci sukres. Hakapor baladino badala kamon singabha. Ulap yang iya gajing sha shitom. Ula shim yakpu badagaba ingo ime ulakte ay u badula ay halakisan ran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamed junga yagaba NIT nagabanta jungpi. Hagaju karukom enalala yabam ula shimya kakuri badagaba aingu ubiang yame ula ayaka halakisinran uong to shim
bato di na kane phibaro namar kane kalong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jikut ya ga ba pen me na ga banta jong phi ba jong ki babon ya ga ban map iki pop to le ya kane ban kan mau yanga kaching maya jong kaching ei Kata sin bang ibam yune ukhu ban ngidi na kane kuri ni benai ya jome kuai chat hadu menwan namar kata ngi nge bapen menta ye kaching ya ber kaching ipach u ngi terwa hame ko tra yak pu jong kaching em badi ka khuri jong kaching pen em ngi da aingu aidam namar mele nyew ye ngi ge babet banyang akhma chme bat ban shikri me dagabas ngewre ngi kerpa de me bangi gi bayo banta ha kamet ka sna mukres ngin long ba penitli ka way da men sem bakhoi token mau ko trai ka balang jame ka bala preng hasatla ka prathai patu ben janai ka ha gaching e rangkat bro francis ukpa bakho jungi kibe shobat baro killing do token mau lem ro ya ki hinmen ki parashin rang bat kan thai ki bala yo thia da gaching kermen ya gaching me pat badia baro ke bala klat no haga jing isne jume to priang ye ki shaga jing shai ka khma jume to isne ngi baro ngi karpa de me khnang barang kar bar kamaria the suti bkhoj ka kmi jung ublei ki apostol bkhoj bat baro ki ro khoj ki bala penso bhai me pateng la pateng ngin dublong ki babit banyo bantalam haga jing embam chukot pat bangin ye ro bat pandon borom ye me dau khon jume u Jesus Christ Da'u lambatu badhau kan long hameu blaik pa padan bor haga chingelong kawe chungmen semakhoj baro ka boro magajingero chunom la chunom Amen. kumbala kumingi da onong pen em mat kumbala hikai ngi ka kteno blai ngi nod ban ong ko pa chungi Uba paneng kanong koi kateng chumi kan wan kan ima chumi kan long gamon chumi haga tundo ba paneng tuai ni menja jimbam chumi kabahala sengi batoma biri kan kang chumi kumbang ni rungi babi kebala sniwingi barwai lamingi shaga jim penshoy Hendrei to provide ngi na kabasniw top lajing ikar par ko try na gajing sniu baro hagajing sbon jume to ajing sub jing san ha ki sungi jungi khnang bara gajing irap gajing isne jume in laj baro bor na kapop par bangin yo jing ada na gajing jinjar baro kat bangin ap khme lenti ye gajing kerman bkhuj ba gajing wan pat jungonong panem jungi u Jesus Christ namar kajome kalong kahima kajome kabor kaburom junom la junom ko try Jesus Christ me balong ha kya apostol jume kajing suk nga e api kajing suk junga nga ai api wat pet ki pop jungi henry gajing jonga balang jume but hagajing sbon jume to ai haka ye gajing suk per gajing etli ka wai kat kum kamon jume mame uba em mat basen shar chunom la chunom Amen. kajing suk utrai kan don barabor ringkat bat phi Ringkat bat piru tong ni atrwai ka da kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat phi ko kholang bro jong blai me bakit noi pop chung kapertei to snus e yangi ko kun lam rod jong ublei me bakit noi pop chung kapertei to snus e yangi ko kun lam rod jong ublei me me bakit bakit noi noi pop kapertei to ai jisuk yangi hakmi ukhon lang bro jung ublei hakmi ubakino yaki pop jong ka perthei suk kito ge bala khot ge jing khwai jung khon lang bro ko ken rat ngam shong hok komen maru po ko yin jonga Hendrei shong katin kamen katim jonga kan sakya
ke communion men sim tungin ya duai lang ko Jisu jonga ngangai scam ba medon teli ha ka sakramen bakhuid tam kaduan ngai yame na lor kiai baro bar ngat rang ba men wan hapo ka men sim jonga namar ba menta kumni ngam la ban priang yami ha ka sakramen bakhuid tuan hapo ka donut jonga ha ka jinglong men sim ngapiam yami hala ka donut bat ngapen nyaso yalade bat me wat sya bangan klat name tungin ya sungu ya Jisu ubalawan ha kadonut jongi ha kiying kisem jongi ubalawan ha kalong renyeng kaman renyeng jongi tungin ya sungu iuna ka benta ka jingkerku ki bangilayo mat ha ka nega sngi ya ka jingkerku ka bangilayo mat ha ka nega tayo hau neu benai hau neu snem hoi waladong ya kendu shibun ki jing lengba kanega klam lengba kanega jinja ka jingman ha ka perthei Henry wala ka taru ngila yo ya ka jing jong blay ngila yo ya ka jing kerku jong blay ngila light na ka pang ka shitom ngila light na ka jing penshoy ubaman ngila light na ka pop ka sang kine baro ki urlong kine baro ki long ki man namar ka de ka jing kerku jong blay ka de ka jing jong blay ko men ko para tongin pai shau Jisu menta tongin sngap ya ka jing khot jung u ngin sngap ya ka sur jung u ubaong towan shanga pi baro ki bakhia ka jing ket ki bakhia ka jing ba ki bakhia ka lungkor ngan ai ya pi ya ka jing jat thai ngan pen jat thai ya pi uong ho ngai scam ngi baro ngim light na ka ta ka lungkor ka bakhia buon na breng jonga bajong pingi ba e kalengkor ka bakhia inon shibun kijing ang not kijing trang yo la sei ki bangim pat la ban yo panang takadaw ngis ngau khia ka men sim ngis ngau khia ka jimul jing perkhat hakum kane khlimat komen ko para Jisu ong yanga balyapi tuan shanga pi baro ngan penjatai yapi tungin yara kenya kita ke baro jing anur jungi jing trang jungi jing kerpat jing kerpon jungi Shau Jisu klempep habawla kular kumtaru unsa ai hangi nakaju kata ka jing anur nakaju kata ka jing trang komen ko para tungin ya pai Shau Jisu ha ka sakramen bakhuid tungin pai Shau Jisu ha ga Eucharis bakhuid in kerpat ui ka jing ka bangidon kam da ka bang yerwai jam ngirwai da ka sur ka bakaang da ka sur ka basiang man karpat yo try ka jingdon kam jungi baro Number jrai wa shispa pra pe pra iwei pra pra Oh Lord.
Banda na jing men sao Bandana Jingles Bantu kiama hapo sendrang Bantu Yana Posendra jing jing ma Banda Jing Ting Jingna Natrang yame Jisu Natrang Yame Jisu O sakramen jing e Ko Sakramen Jingi Bansa men sim batlot jonga Bansamen Simba Lotonga Damet das nam kordon Damet Dasnam Kordon Natrang yame Jisu Natrang Yame Jisu Haba jing yap kawan Haba Jing Yap Gacha Pandiam yang ahala syadem An Piam Yang Ahala Shadem Aban dapoi syabden Abanda Poi Shadem Shwabangin penkot ngiro yau blay na kabantai kini kisngi ba ulapha ia I brother Penshai, brother Sunivarius, brother Rajiv, but I Father Michael bangila yo kat kene kalat man na kasngi ban terwa paneshibantalang na kabanta kamas kabakhoy tongin duwai bo blay unang karku kodo eki ngiro ro yo blay na kabanta ga jingkarku maula ai ha kajala jungi ginang duwai shu shu ba ublay unang yada ye kajala jungi ngi duwai na kabanta u chief minister jungi badbara khoit ki ba trei lang badu tongin ya duwai enda lap sayangi da kijing ai bapalat im jongme ngi kirpat ya gajing isne jongme kotrai pada kane hi ka sakramen dagaba mep sayangi ha kane ka sla perthei men pen long yingi kinong yo benta lambat hagajing im kabom kutsho ngi pa ne gane daw Chris utrai jungi Amen. utrai undon ringkat bat phi Ringkat bat hiru. blay badon bor boro unkar khuye phi ukpa ukhon padumen sem bakheu Amen. tolit suk yaro yaw trai daga ching em jung phi Ngis yo yao blay. Number jirwai ka ba shi spa san pau sau. Iway san sau. Subasya rin macemnu Aji subasya rin macemnu Belong yanga kum kadonu chome Belong yanga
basnya Ajisu basnya wit basnya tian Belong yanya Kumka dono jomi Belong yanya Belong yanya Belong yanya Kumka dono jomi Kaburam hakpa badukun badhamun sim bakoi Kumba kalam hakabam nengkong jumentar barabar junom amen. Kodunut bakoi tamu Jisu Dois nayengi Kumaria ganoi rabki Kristan Tuduai kabanta jungi Hagurteng kupa badukun badhamun sim bakoi amen. In Yero ya Jisu Christ Junom la junom amen.